Hadian balayo ek jingte bathikna ki pulit kari Bhoi DEF but anti-terrorism squad hak arpulai trik rumpang kila penlong ka jingkhan ra hak yengsa jong Benjamin Sotun life sans namerta hakas nong paham lapong Nongpoh namar ka jingdon kti hakikam pynrung dekhan bat pengop ek samla ban penya so shakaseng hin Neutrap National Liberation Council HNLC lingba ki rensan social media. Superintendent of Police ke district lingba ukurwa upentip bagi pulit kila kemno ya u Benjamin bat hadien ka jingto okit lalap ye ki kattu ka ni ki sakhi satar ki bakongsan. Daka bapun shong nongrim halor ka jingpla ka jongu la kemno saya wepat u bakerteng u Genesis so kwai arplas nimrta u badai nakashnong Umsohbar ri Bhoi district daki pulit ka pathar khma hak arpun riutrik rumpang namar ka jingdon kti hak bayasala bat u Benjamin ban penkre ya u bom IED improvised explosive device. Hadien kani ki pulit kila register case Nongpoh police station bat penlong shushu ka jingto okit ban lap dien ki weipat ki suba ki badan jinga day bat u Benjamin.